Hakawai ka jingja ka bla yo jing tip kam der por artli ki ye ki bari jong ka khon bat ka khon kse uba bestok khongstia kila sha thang ha ki bre ki ba ki te kila not ki itho dor khmat yaki hakamit jong ka pratare uya yong araja arpusan hakapor kumba pra baji aa hasnong mauriang ka badon halenti ban let sadauki kini ki yeng ki don kampaji nasnong kata ha ka jaka rap kwai jong ki te ki long yeng bat la ong ba ha ka te ka miet lawan ki te ki bre ki ba kensan kila kawang mau ringkat ka jingber ngam berset da ka si ka sang Laong bau ba bestok ulami banyakran bat pen sengothu yaki penban kila thom da ka bor bat weng ding yaki te ki yeng da ka bakenno bau deu nong shot no ni unong ak ha ka tin snong ka snong mauriang ule thu ba kham hadien lawan ki pulet bat urang ba snong ubala kenno khlamla pen shisha bau persa kurem jong u bau jumlien ban let pet tu yaki kan thai ki basum shawa dak bapen pa bo don kti ha ka kam jingsha kenno bau deu nong ang uba bestok laong bau ladap kran yaki bathang yeng badai ban wan ra bat ki jingshi sha hendrai kim ngap satya iya ki bok pen huri hura thang dong chat qua ki dau mau awang tam pom so dau dang nata la ong wat le ren kren le da ka ba chai dài kren học nyu ngai chiu ke te sim ki so da u tlak wei thang ki na kan ka yin han na ki yin kan ka ken ka so ko bang kong te ong wat le wat thang ren song kin sa ki han na nyu ngai chiu ki te unga kren be ya ta tang bau ki ya tor ka thep ki nyu skap chiu ki na ngi na ra te ong ki hata momme unong at mende unong at peniam no brai ren ka ang nyu dai mga bale na katakap kit katah kakam kabay chết khay ka botrim nyu dai nyu ngai chiu hi thang ka so na kay ngan ni ka kien nga sim plak ko ki ang mam nyu ngai ki thang bai ki te yaring ginang chat mau kau si huk mai domak bro ha kata kam kapakenrom kenram kit kata kam jong kit kata ngarnya kau si tenan ya paring ginanga ya be na ki ang wat ya si ane wat tre wat kata si kita penna selesna ma ang pen ngai sana kai ngasem ra ni si bang kia head bait lit sao nomor ba sengan no da em siu cái dùng tang cái dùng singai em ka ba kha ha na ba em ki pulit te tang cái dùng siu si cái dùng cái thang pe i set cái dùng lang ka dei la oi ni gitar kan le khen se mangat long tang ka mang kwet ki te orang ba sinang yeng hat ta te angu upersak kurim mape Dei ubra ubajo kpi sentian naki kenthai ki basum haka thoi ka wa more te une ukhian manga ong haba ong pintan ki kenthai dei bong ai pin ka jong pin sisya baki manno kita ke kerteng manno kata ki manno kita ki kenthai dei bong ai pi ka jong sai bat jing sisya pentip na ka kerteng ka bong ya keren ni mak Hendrai orang bak sinong nyula opong pensisiana kata. Desu penna penria na usiadin. Nata haba tharai ba ong kinanga badai mga unong at uba peniam na ubrai te penyirak na sisya. Ungar kwa ngabong yo anda ke jog sisya. Hakano ka por hakano ka meet ba unga pendiam balik na kata ka kam snap tengu ngarap kwa bongyo na kajong sisya ka khonu ba bestok ka kong poi ri shooting kala thu ba ki te ki brio ki ba ka ithu dor khmat kila be yaka ba ki khon jongka ba weng ding yaki yeng jongka ba ka khon he jongka kala thu ba kila dab ban bu jing mudoi e jahar hapen orsla police station halor kani ka jingsha thombor ki yeng ha ki te ki brio ba kala ong ba ka ding bala thang dusman da ki te ki brio kala bam do e ki jingdon jing embaro pat kim don show wat tang ki kot ni ki jan te ye yeng ha te ye be ki na te i be lu ki ni kien ni ti na sanan pet ne apa ding kami tesnya pet ne bakini ki kien ki ti ngara pe froi ki bring yari
kian ngaro ida stur ka orang kan ka weda ka wa kadai dia la du disiplin stur musim ngai bayok kita la mi tedem lu jaying la ide nji sene kang po yar la ide nji susi ngai ka bayok jadi kue sok pari kina kata la unik ki tena dong sedang kata la kasenduk tenu yang ina kita islah atau paro di sirkian di sir ina ngaro ba im long na ki balaj im long na tang bro tang ki men sem tang men sim inu em su ki balaj tang kita hi ki bayok ma susi mu su panang ma wi ar ki bayok ngaro tang ki sakti keliang ki pli ben kanu nu yo su kita tang slipar ong lian tang na ki jak sudah nu yo ma ila de bai ar ada bela ai ha panat nusla sebang abad de ki bro ki nasional morian dong ya em gi kita kan ne nu de baya ben ki kita kan ne ngut ya em ki nula ngi bungi bun ro dong ya em ki tang kita kan ne ngut de sebapan ta ki banane ki beji the kaman ka khun kse uba bestok kalai thu bakite ki brio kim khen sho ya ki khanna khulong ret ki badan hayeng bat kala ong badan na preng jangki ubra kerdam ya ka kot ba ringkat ka jingkno bakate ka long yeng kale riu hok jinjia te pratari dari hakapor prabaje permit di mereka dan sedang ia syuak ia marak syuak inate dia marak ia syuhu be tanah dia tim ke dia telan ke sang hadi nata si ia baik kira luang kini lungina cumi ia baik kini si talain baik kira mau hajir dan talain baik kira mau hajir te buat ibadah ini keleng dari sistem lain benai dan dia atau hakadong oke lu apsu penit lagi kita lah sudah baik kira mau kendak baik kira mau te wasim yang dan baik maki kita arut penit bina ostri sepo Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya